Da ka mynsiem ban shim khia lem na ka bynta ki paradoh parasnam, khamtam ïa kiba mad ïa ka jingkut lad bad shem lanot, ka seng Hynñiewtrep National Youth Front Jirang Circle bad ka Patharkhmah Circle, hapoh ka jingïalam u samla Arman Wahlang, President ka HNYF Jirang Circle, bad u samla Pynkhraw Makri, President HNYF Patharkhmah Circle, ki nongïalam jong kane ka seng bad ki dkhot ruh kumjuh ki la leit ban noh synñiang sha kawei ka longïing kaba ha Umsohbar, ha kaba kane ka longïing ka la mad ïa ka jingshem lanot hadien ka jingshah bam duh ka ïing ka jong ki ha ki thylliej dieng ha ka 17 tarik Naiwieng 2023. Na ka liang ka seng HNYF ka kyntu ruh sha ki nongmihkhmat, ki bor district ban shim khia na ka bynta jong kane ka longïing kaba la mad ïa kane ka jingjia ba sngewsih. Kumjuh ruh ka seng ka kyntu ïa kiwei ruh ki briew kiba don mynsiem ban ïarap ba kin ïasnoh kti lang. HNYF ngi wan hangne shnong Umsohbar, ha kaba ngi wan ban noh synñiang ïa kane ka longïing kaba ngat ïa kane ka jingpluh dieng. Na ka liang ka seng ngi wan ban sngewlem ha kaba ngi wan ban noh synñiang lem kat i katba lah da ka bor barit ka jong ngi. Ngi phah lyngba kane ka lad pathai khubor sha ki bor ba dei peit, kum sha u Block Development Officer ba un phai khmat bad kham pynkloi ha kaban ïarap katba lah haba ïadei bad kane ka longïing kaba ngat kum kane ka apot.